Iro try pi baro hagan iga por ngapnias ngobha shaga Bible quiz. Ngidas ngo comment nakapor shaga por nakitayo utry da shisha pendunai ngi haga jingtep ka ktien ka jong udanya kerkhui ngi udanya pensan ngi haga ktien ka jingtep ka jong hikan ka ba ya day nakaktien ka jong blay naka Bible na ba Jisu ong haka gospel kat kum Matthews nong ka basaw ka dekot ka basaw ba ubriu tang na ukpuhi hande naka waypoy ka ktien ka bala mi naka shunter ka jong utray nakiktien baro naddo ka basdang hado ka bakut jong ka ktien ka jong blay ka Bible da shisha nga bat mangilang bat mapi baro iwe piwe ngiyo kanya kata ka jing ka ba shisha bat utray udang ay besay lang ba kata ktien ka jong na mau Jisu wong ru haka gospel kat ko mo Yohanes ba dei mau kan utaw kpu ba habang yo shisha ban ba mi utaw kpu ngilong kita ki brio ki basan ki brio ki batay shisha ba ki brio ki baklan ba ki badoni kata ka bor na ba ulong utaw kpu ka jing ong ka ktien ka jong ublay haga ni go por ka waypoy ka jingkeli ka bangi yo ban keli lani ban bu hakini ki team ki badon hagani ka sngi bat ngi ngangat kan long shisha ka daw juga jingker khu na ka menta jong pi bun na mar bangas ngo comment ban yo ban puli de shisha ba pi ong ba kani ka Bible quiz ka long ka jingker khu ba ka jing mentoy namta ka jong pi ba de shisha ka long ka tahi namta jongi ru iwe pi iwe te klam da slam show hagani ka por ngin let ya ka ban sedang no ya ka diga Bible quiz but hakini kita yo ki bala let ki banai ki bala let ngila yo ban penlong ki diga Bible quiz but kita ki South Leaky group but hak man la ki South Leaky group ngila don light leaky team ru ki baya kun iwe but nang ni sya mat pat ngila ka ban sedang pat ya kini ki Bible quiz na kita hi ki South Leaky group Henry ya kaban ya chakamat pat shaka finale but kinu kita ki team ki ban le ya kaban le ya ka final kan jangan ka Bible quiz ha uni usnem ya kan ka season jangan Bible quiz kabala wan lam sha piling baka jeseng samla ka youth ministry jangan Potternet hakan iko por nga IT na upat ya kaban penithu sya kini ki lightly ki team ningkong to nginai ka jing tapti ka ba jam ya baro lightly ki team hakan iko sngingi don ka team Ruth ka team Jehovah ba ka team Gideon sa sien pilada bio iyeki pilada bio sngoiki Henry hakaba khadu pa tungin le ka ban snap yang sa sien ya ka kerteng ka jonki knang bangin yo ban ithu sho kan yaki nga IT sya ka team Ruth ban yo ban pen ithu ila dia ka kerteng jonga ka de Islinda khars imyong Kakerteng jonga Anisha Suting. Kakerteng jonga Ibanisha Mukim. Kakerteng jonga kade Erika Khongjo. Bat ka team Jehovah. Kakerteng jonga kade Mentoy Hunding do. Kakerteng jonga de Sapitu Bet Nong Plo. Kakerteng jonga kade Iba William Ngam. Kerteng jonga di Rijop Walang. Ka team ka bakat do pat ka team Gideon. Kakerteng jonga de Lawanda Mapi Marbanyang. Kakerteng jonga di Rihun William Ngam. Kakerteng jonga de Labat Shisha Karnayor. Kakerteng jonga de Tonsing Rentatiang. Sa sien jing tapti ka ba jam ya ka ban Iman sim ya ki way habaki wan ha ka diga por bani shong bani le ka nika Bible quiz bad ka ban pen mau pat ya pi bad ya ngiru baru ki badan ha ka nika jaka ha ka nika sngi ba ya kani ka Bible quiz ka bangin le ha kani ka por ngila da pen benalu pa eki ba kila yo ban pen kreru yala de na ka tasman ka barem ki yo ban pen kre ya ki samtli ki kitab ki baningkong Genesis hadu Deuteronomy bat kum juru ya ka kitab Joshua bat ka kitab ka Ruth ki yo ban boy ki jingkeli ha kani ka por na ka banta ka jongki bat nga kerpat bangange ya piru kum ju pin yo ban shem banta shirham na ka jaka ka ba pipi shong la nefi pet nang no bat ha ka ba kut ru ban pen kan mau biang ipi pinyai up pinyai ne bat ngi namar bangin le rupa de ka ban jubab kitu ki jingkeli ke bangi kemshim la jubab ha ka episode ka bala le no bat ki team ki bala yo ban le ka Bible quiz tingin let hakani ka por ya ka ban let ban a ya kini ki jingkeli shakini ki lightly ki team da ka basdang ya ka round ka ba ningkong te ka round ka ba ningkong ki jingkeli kelumlang ma sa isien kindai be na kita ki baro ki kitab ki bangila yo ban batai lupai pi ba pin ha ban pen kre te ka jingkeli ngilai ban sedang hakani ka por na ka team Ruth
team Ruth kani kadi ka jingkeli na ka banta ka jong pi but pi yo lai po second ya ka ban jubab ya kani ka jingkeli lada pi yo ka jubab ka badai pin yo shi PowerPoint lada umla pat pi la ban pas no shki wei pat ki team balada kini ki team ru kim la ban jubab ngin ai no pat shaki audience ki jongi ki badon ha kani ka jaka ba ki ru kin yo ban shem ban talang ha kani ka Bible quiz ka jingkeli ka baning kong ya ka team Ruth bat ka jingkeli ka baning kong jongka round 1 jingkeli kelumlang u Jacob u kular ayu ya ublay hadien ka jingpo sneo ha battle u Jacob u kular ayu ya ublay hadien ka jingpo sneo ha battle ia tiap ikan ia baro ba u Jacob haka ya lenti ka jong u ula shemita umau bat ula tia handre hakam kata kapor ula yo ika jingpo sneo handre unda ula ki pa na kata ka jingpo sneo ke ika jingkular jong u ya ublay ba unwan biang hak tu jaka khoi uang wan ya biang na katu ka jaka ti kapor jong piru kala akut handre pina ban ai kanika jubab ka balong benya namar ka Bible habangi pulies pangkani haka bakut jongka la tho shai hang tu ba u Jacob ula kular ya ublay tingin ai no pare kani ka jingkeli sha ka team Jehovah biko aban juba Utay ya ka hoi bong pi ka dei utay ya kata keduan ban mani handre ka jingkeli ka dei ka jingkular ka jong u Jacob ya ublay tingin ai pare kani ka jingkeli sha ka team Gideon biko aban juba u Jacob u kular ayu ya ublay anda ula kie na kata ka jingpo sneu ka jong u ha Bethel tingi kumshim la ayu ka jubab ya kani ka jingkeli ka ba ningkong ringin ya no pat shakhamat shaka team Jehovah kani ka jingkeli na ka banta ka jong pi Manu Bashem ya uso mandrakor ya kaba ka Rachel kalapan. Ladon Bashem ya uni uso mandrakor mala oh haktin kasi ndai haktin pareng kadai uso mandrake. Manu Bashem yu ta uso baka Rachel kalapan. Kalia ukun jang kalia Pidang don sau second lai second te pila ban shem ka weka juba namar pi ai artli ki juba Manu Bashem ya utau so ukun jang kalia de kun jong kalia hoon hande pila ban batai ka ika kerteng jong utau kun lia ke jubab ke badai de bala shem ukun jongka lia mo bat uli aya ka lia bat ka Rachel ka tep shapang kata bakali pan na ka lia hande ka kerteng jong uta ukun Team Gideon Peter ko ban jubab Team Ruth ko ban jubab Ruben ka jubab ka day u Ruben tingin aj tapti ha ka diga por Henry, namar ba ka team Jehovah kala ai par ka jubab ka badai shisha hooi de kun jong kalia bala shem te hakani ko point in le ka ban piano eki point kini ki atli ki team kin yo mar sun point team Ruth ba ka team Jehovah kin yo mar sun point tingin ai shapti nam ta ka jong ki sa sen pan ka jingkeli ka baning kong par hakani ka round ka team Gideon kani ka jingkeli na ka banta jong pi Pihaban ai kaniga jubab hadien kanusngi u Moses utib baka jingpen yap ya unong Egypt la bena shakiway hadien kanusngi u Moses utib ba pleng la bena ba u Moses ula penyap ya u nong Egypt hadien arsngi Hadien arsngi. Ina jisab tiga bajam shi PowerPoint. Ya ka team Gideon. Kadai hadien arsngi ba u Moses uyo bantep.
haba la don kata kajinya kaja haprengki Hebrew hi bakani kadai naka Exodus kala nong kaba ar kada khot kaba kat lai pensem ba hadin arsngi o Moses ula syapting haba utep ba pleng la bana baro ba ula penyap ya uni unong Egypt. Kajingkeli kaba ar ya ka team Ruth. Kani kadi kajingkeli ya pi haban ai ka kerteng jong katengah u Aaron. Kei ka kerteng jong katengah u Aaron. Ka Elisheba. Ka Elisheba, she point team Ruth. Ka Elisheba kadai katengah ka jong u Aaron. But ya kani la so ha ka kitab Exodus nong ka bahan real ka record ka ba arpo lai ba u Aaron ula shem ya ladi ya ka Elisheba ban long katengah jong u. Jingkeli na ka banta ka team Jehovah. Pihak ban batai ke ka hukum ka basan. Nakis politiki hukum ba ublay ula ay lang ba o Moses ke kadai ka hukum ka basan. Buram mila okupab laka kami. Buram ya lauk pa balaka kami si point team Jehovah. But la batay hang ni ru ha ka Exodus hi lanong ka ba arpo kerkhot ka ba khat ar kadai ka hukum ka basan. Ban buram ya lauk pa balaka kami but kan mau kani kadai ka week na kita kisipo hukum lani ngilaban ong tang kani ka weka hukum habangi pen ko ngo ila di hakani ka hukum bat ya ka utrai ru ukerkuingi da ka ba slam karta amen ka jingkeli na ka banta ka team Gideon kalong ya ka snam haba ai jingknya ai ngo thang habban senret hae ya kanela ai jing pensyai la batai benya ba haba ai ya ka jingknya ai ngo thang ya ka snam kidei ban senret hae Haka duan. ki haban senret hooi na mar ki jingknya baro ka wan hi haka duan te henre la batai benya pat hae ha duan dei ban senret ngin ai na paka jingkeli ka team Ruth la dafi kwa ban jubab Ha jingkang ka tabernacle. Hoot ka dei ha ka jingkang ka tabernacle na la ban ai kam benya Ha ka jingtap isnay. Kasunod ka jingtap isnay. empat dei team Jehovah kwa ban ai ka jubab dei ban senret hai Ha senduk jutang. hoot ki ong ka ju hi ka team Ruth ru so ye kani ka jingkeli ru ngim pat yo ka jubab ka badai tingin saya pat ka jubab hadien nyali ban ai no pat ka jingkeli ka ba khadu jong kani ka round ka ba ningkong ya ka team Ruth kani ka jingkeli nakijat baro manu babun tam kishinrang ki ba arpo snem batam ki ban mi yale thma ha ka kitab jingkhen la ong yaki kun Israel baro ba ki shinrang ki ba arpo snem batam kini mi ban yale thma Jong u Judah. 10 points ya ka team Ruth ka jubab ka badai na kita ki jat baro bala nyo la shem ba na ka jat Judah la shem ye ki ba bundu but na ka jat Judah anda bala ya ken na ka jingken le nong ka baningkong dokot ka ba arpo nyo habang ipuli hang ne pin shem ba anda la dep nyo ye kita ki kun shinrang arpo snem batam la shem ba na ka jat Judah la mi hadu nyo po saw hajar hanriu spa ngut bat kata ka dei ka ba bun tam na kita ki jat baro bat ka jingkeli ka ba khadu na ka banta ka team Jehovah kalong manu ba ai kerteng obet ya ukun ka Ruth bat Boaz manu bala ai kerteng ya u obet Kanayumi. ka Naomi ladang ilayau pulia baha pinsyam hang tu la batai mo baya u obet la don ba ai kerteng manu
Dan makwa ban jubab na kini ki atli ki team. Karut Ladang ila puli bah pinsyam hang tu ba yau obet lai kerteng ka Ruth lemne na o Boaz lemne na ka Naomi Henry kalawan na ki weipat ngin sai leit pet pat e ka jubab hadin bat ka jingkeli ka ba khadu pan na ka banta ka team Gideon kalong hakalunong ka ba shipo jong ki kam ki apostle ladang ye puli hang tu la tho shapang u Petrus ba kat ba udang duai u Petrus ula shong ikaban duai ma kalunong ka ba shipo haki kam ki apostle ka jingkeli pi ka dei ba man ba u Petrus udang duai kala jia ayu bat u Petrus ka ei ka bala jia bat u Petrus man ba u shong ban duai kat kum ka jing tho haki kam ki apostle kalunong ka ba shipo kani ga don ga jingkong san hapadeng kita ki nong yalap lane ki senrangan ki jong uji su Merci beaucoup lahir. 4 day dan naga team Ruth lane team Jehovah ki bakwa ban jubab te kat ba kloy Ula yo ka jumlang rongai bul I bu kiu bawan hier na cerang. Padan ki jat merat barok hoj. Alright, tingin ay 5 points, a sun point ya ka team Jehovah. Kumapipila ba menba u Petrus ula syong ye ka ban duai. Kensan hang tahi kawan ka jinglong rengai hau Petrus bat ula ui ba ka beneng kala pli. Badu ui ku kata ka Q ko bawan hiar kan balai I ki bun jai kita ki merat. Bat kani ka long ka bakong sanam ta jongi balai na mar bangi haban skau tu hang ni ba u blai ula khot shisha yo bre ka jing penem ka long ya baro tangi ki jiu. Mo na mar hang ni la don ka jingkeli ki la don ki ba wan ban wa nia ya u Petrus ban ong balai mele hapadeng kita ki gentle. Tingli banaj kitab tingila poisha ka bakut jong ka round ka ban ningkong bat ngilai ban pedru ya ki score jong kini ki lightly ki team ki yo katno hadin ka round ka ba ningkong tingin ai jing ta pti ka ba jam ka team Gideon shi point nangta ka team Jehovah kala yo point bat ka team Ruth sun point mentapat ngin le syaka round ka ba but ya kani ka round ka ba ngila yo man pentamai haka Bible quiz but kani ka de ka round ka ba thamai ngi yo ban penrung haka Bible quiz haka ni ka season but kata ka de la da pin kan mau haka episode ka bala le no ngile ya ka dam sharat but pila yi kile akum no ya ka dam sharat pin ha ban wan na ka wei ka team kinwan arngon banwan banshim ya kani ka wika kot badan hang ni kani ka bala thwa ya ke e ke papi ha ban pen I shaka team ka jong pi but ya kani ka round 2 la ni ka round ka ba ka bangi kot ya ka dam sharat ngeli ban sedang pat da ka team Jehovah tinga kot arngon na ka team Jehovah bakin wan but banshim ya kani ka kot nang ni but ban pet ya ke e ka ba pin ha ban pen I pat ya ka team jong pi la ban jet ka wei wan sini kan peni otang lai po second mo ya ka ban guess lada pimla te lada kimla pat kini mo te piru fi pe bah ki le you te lada pi sngo ba pi la fi te be ka jubab lada ki kimla ban jubab te pin sawai kini ke bel bat ban sheme ka microphone bat ban jubab mo okay tengin le ban sedang biang okay tengin le ban pe ya ka ni ka por kipen I ya ke ai dapat iki pekili ayu batai Moses hapor ba uble ukhot yu but ulala ya kata ka juti jong but wan kata ka jaka ka bakantang hoi te pilaban batai par hai uble ula khot yu Moses
Moses haka por ba uble ula khot yu haka laulun nong. Na pedeng ka laulun nong. Tingin na si point ka team Jehovah pila ban song. Chaka jaka jongpi. Ya ka ik baki kila pani haka ni ka por ka day ya ka jin khot ka ya o Moses. O bleu khot ya o Moses na pedeng ka ta ka laulun nong. Ba ka tangin siyam na ka Exodus nong ka ba lai. Ngin lipat ya ka baar. Ka team Gideon nga khot haka ni ka por ar ngona pedeng jongpi pila ban wan bat ban jin. Tapi lawan pen Israel nga kadai ke ai. Pihak ban batai ki le yu hang ni. Manu badai ki le yu. Pidon lai po second ya ka ban jubab. Ba kini ki parlo ki jong pi ki le ayu. Tapi bahau perkat. Ka rut ka tamko na ka lengka uwas. Garut ka tam ko na ka lengka obowas ka badai si po point ya ka team Gideon. Kani ka day Hakapor ba karut kalet shakalengka jong oboas ba kalet bantam kau kaningin pulie na ka kitab jong karut kalenong ka ba ar ngin khot par hakani ka por na ka menta ka dam sharat ya ka team Ruth. Ken mau piyo tang lai po second nadu ka por ba pi rung shatay bat banwan ban pen I ki parlo ki jong pi. Ken mau pim la ban pila ban shu pen I leng ba ka ba shu le ban ak handrai om ka ban keren. Moses ukat ika duriau besau. O Moses ukat ika duriau basau la ni ki biya leng ba ka duriau ka basau si po point ya ka team Ruth. Ngilip pat haka ni ka por shaka team Jehovah sa sisien. Pinak ban pen Israel yang ah. Tengin pe kani ko por ka team Jehovah ka dana yu ban pen I. Ikon Israel kita ni ka mana. Ikon Israel kita mi ka mana na beneng ba ublay ula panhap. Tengin na chapti si po point ya ka team Jehovah ba kani ka day na ka Exodus lanong ka ba kat Nongkhryiem. Bagin kot biang pat ya ka team Gideon. Tengin pe kani ka por team Gideon. Kan mau fi dantang lai po second. Pat kapor kalakut dia manu ba pensawaning kong kinyo ban ayaka jubab hakani kapor tehen renga ngakarpal ki team Gideon pinchong no. Tengangai kadi ka team Jehovah ki bala pensawaning kong fi ko awan jubab ki peni ayu.
kalok jong ulot ka phai din no Kadi Japang kalok jong lot hai ba hadin bala maham yaki bakim dei ban phai din Henry kalok jong lot kamshim la pensngap ka kamshim la ko ngu ka phai din kadi ha ka Genesis lenong ka bakat kendai ka lenong ka bakat kendai ka dekat ka ba arpo henriu bat kani ha ka por ba ublei ula thang no ya ka Sodom bat ka Gomora bat ka kala ban long upaya mau melu 5 points ya sun point ya ka team Jehovah bat tu ngin li ban pet pat ya ka round ka ba khadu jong ka dam sharat bat ka team Ruth ta kili you kipani you Kabapud hakatu kapor bapen kelem ya ka kenro Jericho. ong bha pihak ban yo ka tu ka kentien baki kile Kabapud turai ya kiba yat tawer ya ka saudong jong ka Jericho. hon kadai ong shu pihak ban pani ki kenapa bikin yo ka tu ka kentien Kacing kelem jong ka kenro Jericho. kadai kajing lem kai ti la pani pha mai kai ka kentien ka jing khlem jong ka kan ro Jericho sakawi ba ka kentien Kacing hap jong ka kenro pe Jericho. bha la pani pha mai kai ki pani kai Ilaban batai. Kacing kelon jong ka Jericho. Kadi ka jingkelon ka kan ro Jericho. Nama hang ni la batai benia la thoa ka Joshua la nong ka ba hanre ngina sapti chi po point ya ka team Ruth. But dakani ngila poi sha ko kut ru jong ka round ka ba ar ka ba de ka dam sharat. But ngin pej pat ya ki score ha ka ni ka por ka long kumni. Ka team Gideon kayo arpo point ni nan shop team ta jonki ka team Ruth kala yo sau pusan point hadien ka round 2 but ka Jehovah kala poi sau pusan hapeng ka Ruth but Jehovah mo ka diga tai ha ka round 2 tingin lai pat ha ka ni ka por ban let sha ka round ka ba lai ha ka round ka ba lai pat pinyo ya ki jinkli Haka screen ka jongpi, but kani ka day ka round ka bangi ong ru hit the bell. Mo pinha banpen sawa. Pinpej bah yaki jinkeli haka screen ka jongpi, but pisngo thu ba ngatip ka jubab pilaban pensawa te ba ningkong du kin yo la de ka ban jubab. Mo talada iba ningkong iklam ai ka jubab ka badai pat ibta iba pensawa ba ar pat in yo ban jubab. Te kani ka di ka round 3 la ni ka around ka balai ya ka banging iong manu balaong ya kiniki kentien te kini ki lightly ki team kin haban batai manu balaong ya kiniki kentien yano te hagani ko por kini ki jinkli kanum day na ka banta ka wega team handre ka day namta baro lai te kat ki bastet ya ka ban pensawa ya kini ki bel ki badana khamat ka jonki kin yo la de ka ban juba tingin le ban pe shaka screen ka kentien ka ba ningkong du kilong kumni. Pulia bha finyo lipo second. Jacob Manu bolong ikani? Jacob Jacob yanu yaki shakri jong padai. Ta ka team Gideon. Urus pa ya Abraham. Manu tau rius pa mo. Team Jehovah ko aban jubab. Jacob yaki shakri
Pi ong ika juba baka team root ka ong. Kan mau kini kediga jingkeli manu bala ong kini kentien bat yanu. Katu ka kente po ayu. Ya. Tiga team root fi ko ban juba biang. Jacob ya iso. Ya. Pat day. Kadai ka juba ka ba pi ong kini kentien bala kren dau Jacob. Hanai fin pat la ban batai yanu bala kren ya kini kentien. Tingin ai pi na marki wiki team ru klam shemila yo ban jubab kim la ban batai. Tekin yo sun point ka team root na mar pi ai tang shiteng kani ka dei sha ki kentien bala kren da u Jacob. Hending in sai batai par hadien u Jacob ukren yanu ya kini kentien. Tingin ban page par ka kentien ka baar ha ki screen ki jong pi ki long. Taga team Jehovah kayo. Manu boong ikini kentien bat yanu. Manu balaong to lao no iki jingdeng siar ki baha ki skor. U Aran. U Aaron yanu. Yaki kun Israel. Yaki kun Israel. She po point ya team Jehovah. Kini ki kentien jong u Aaron menba u Moses u let kiu sha ulum. Badan haka prezes ka jong ublay. Handoi hangni ki patba ki kun Israel baro ki la kwa ban thau blay yalade. Bat kum tau Aaron ulap. Ong yaki ban lot no kita ki siar. Naki kun shinrang naki kun kentay. Bakin yo ban. Wan ban lumlang haka wega jaka bakaningin syam naka Exodus kalanong ka ba lai po ar ka dekot ka ba ar. Ngin lipat ban pet yaki kentien ka ba lai. Manu balaong ya kini kentien. Ngala khot eme kadiga team Ruth Ubalak ya ubalam. Manu Ubalak ya ubalam. Ubalak ya ubalam. She po point team Ruth. Khot shisha kini kentien day balak keren da u balak ya ubalam bat ya kan shem na jingkain lenong ka ba arp saw du khot ka ba she po. Kentien ka ba saw patungin pen manu balak keren ya kini kentien yanu. Ka team Jehovah biang. Manu balaong ikini kentien bat yanu. U Jacob adin bolai syam bat uhmen jong u. Ya. Tingin ai lat pa ka team Ruth. Karut ya Boaz. Ka Ruth ya u Boaz. Te ka ka team Ruth hi te si po point de ka team Ruth. Kini de ki kentien balakren da ka Ruth men ba ka let syaka lengkha jong u Boaz. Ba kata de na ka lenong ka baar ka dekot ka ba si po pen syam. Ki kentien ki basan pat ki de kini manu balaong ya kini ki kentien bat yanu. Team Jehovah, manu boong ikini kentien? Manu boong kukun, tolong pa ya kabala kerku na utrai, na marpala pen I kambun ka jingle esbun ha kabakut ban ya ha kaba ningkong. U Petras ya ka Dorcas. Ya, Team Ruth. Kana umi ya karut. Ya, Team Gideon. Te baru lightly ki team kimla ban jubab ya kani manu bala keren ikini kentien bat yanu. Ngin leit pat syaki kentien ka ba Andrew. Manu bala keren ya kini ki kentien bat yanu. Te gla sawa syaka team Ruth. U Cornelius ya u Petras. Cornelius ya Petra si po point team Ruth. To hadin kaniga round kabala to gen pe ke ka long ka score Gideon dang don be ha ka arpo to gen shapti ya ka team Gideon ka team Jehovah kala poi sun point but ka team Ruth kala poi prapo point hadin ka round kabala tingnan sa ti ka ba jam
Ya ka team Ruth. But mentang ila poi syaka round ka bakaddo jong kanika episode jong kanika Bible quiz. But ngin yo ru iki nong job jong kanika Bible quiz ha kanika sngi. Manuban job. But ngi penkut ba ya ka Bible quiz da ka round ka ba saw ka round ka bakaddo but kata ka badai habangi pet yaki dur. Mo ka badika visual round lani identify the picture. Mo tungin late ban sedang pat dia ka round ka basaw ka round ka bakaddo jong kanika Bible quiz ha kanika sngi but kumju hi pin penstat iki kiti ki jong pi ban pensawa bat ban yo ban juba kini kideki dur ki babatai lani bakran sepang ki a lani yanu tingin late ban pet ya ka dur ka ba ningkong pin pet ba kanika de ka dur ka ba ningkong. Tiga-tiga tim Jehovah nganget ke ba pensawa Ukan usok yo abel. ila ban keran ban batai kamshai Ukan penyap yo abel. ukan penyap yo abel haganika por kanika dei naga Genesis nong ka basau dukot ka ba pra hei ba ukan shum tang shusho yo upara jong abel hanre usho hadu banda penyap yo. Desi 4 point ya ka team Jehovah. Ngilai ban page pat ya ka dur ka baar haga di ka por kalong. Ka team Jehovah biang. Angel wan ha jumpa sini Jacob. Empat deh. Page bah ka dur. Page Angaluan ha ka jingpo snew jong Joseph. Gideon. Page bah ka dur. Hang tu lapan iben ya. Ujuswa por ba udang tia uan o angel. Te haga di ka poru gim shim la yo eka juba andre ngai ngai mesti mipi pin page benya bahai ka ni ka dur bat pin page bat ban batai ka ni ka dur ka kran pang jongno. Tingin ban page pat ya ka dur ka ba lai. Ka team Jehovah biang Kikun Israel kia treha hagri Egypt. Ka team Ruth Kita ka Babel. kani ka dei ka jingte ya umat Babel Genesis lenong ka ba cut away. So she point ya ka team Ruth. Ngilai ban page pat ya ka dur ka ba saw. Ka team Jehovah. Moses satu kalau lenang. Moses hakalau lenong. O belai Ukraina o Moses hapdeng kalau lenong. Lenong ka ba lai Exodus dekat ka ba san. Chipo point ni ka team Jehovah. Tingin man page pat menta ka dur ka ba san. Ka team Jehovah biang. Mikili syau senduk jutang. Ka team Ruth. Hapor ba penprai kenro Jericho. Kani ka di ka jing penprano ka kenro Jericho. Joshua lenong ka ba Hanreo. Chipo point ya ka team Ruth. Tingin page pat hakani ka por ya ka dur ka ba Hanreo. Kadai ka team Jehovah. Karut kali tam kau ha kak pejung boas. Kani kadai naka kitab karut lenong ka baar menba karut kalai bantam ikikau naka lengka jong Boaz. Kadur ka ba nyaw pat jong kani ka round. Team Gideon. Ujusep. Paro. Tiap ban batai kani kadur kadai hakapor ayu. Kejingpo snew jong paro ba udang batai unang rak kuri. Shipo point ya ka team Gideon. Kani kadai kadur
Hey bala batai syapang uni unong ra kuri jong u paru bala batai syapang u Joseph hadin ba ula posni ba umdan mal batai ya kataka jing posni ko jong u Genesis nong ka ba saupo way haga dekot ka ba kendai ter fin shem but haga ni ka por ngile ban pejpat ya ka dur ka ba khadu jong kanika round but ka ba khadu ru jong kanika Bible quiz. Ka team Jehovah U Joseph ya u itu u Benjamin. Joseph ya u Benjamin. Empat day team Ruth kalau pensawah baar Uparo ya u Joseph mau penkup banlang menteri. si PowerPoint kadai ka juba ba PPI hang ni kadai ba uparo anda ba ula yo ya kata ka jingmut na u Joseph ula penkup bor padi u da ka ba ai kita ki jingdeng haki kti ki jong u haka rendang bat penkup ru kata ka jain linen halor ki terpeng ki jong u ti bat kani ngila poi shaka bakut jong kani ka Bible quiz ha kani ka sngi jong kani ka episode lem ba kini ki lightly ki team tingin aj tapti ka ba jam ya baro lightly ki team ka team Ruth team Jehovah ba ka team Gideon but nganget ngila la ban sngoth hu manu ba job pat ya kanika Bible quiz hapadeng kini ki lightly ki team tingin pet ya ka score ha kanika por ka long kum ni ngina sapti nam ta ka team Gideon ka team ka one ka baar pat ka day ka team Jehovah but ka team Ruth she spa she PowerPoint. Tiya kanika por ngila yo ki nong job jong kanika Bible quiz jong kanika sngi ke badai ka team Ruth inget ba piru pinayai long kita ki ba wat shishai ka ktien ka jong ublay but pinayai roy but pinayai san ha ka jingtip ka ktien ka jong utrai ha kanika por ngaliban ai rupat ki juba jong kita ki jingkli ba ka episode ka ba late no ngi khamshim la ai but ngidas ngo comment da shisha pipilaya Shimkia ya kaban wa deka jubab bat ban paru iki jubab ki jong pilang ba kita ki comment section. Haka episode ko bala no kala don kani ka jingkli bangila ya kli u Isak u pa Shakari ayu ya u Jacob ban shim tengah ya ladi. Bat namar ngi kim shim la yo ka jubab nang ni ngila ai pa shapi ya kaban pa iki jubab ki jong pi tingin ai jing sapti nam ta kini ki bala ya kini laingon ngidon laingon ki balai ai ka jubab ka badai I Vishal san potmi finisha but I dewa dakar ku blai shubo ni ka jubab ka jong pi ngina sapti nam ta ka jong ki barok laingon bat ka jubab ngin sham na ka Genesis nong ka ba arpo pra hot ba u Isak u pa ya u Jacob ya ka ban let ban shim tengah ya ladi Shakari padan Aram bat kabadai ru ha haran ni ai kublai shishai pi ba pila ai ka jubab bat ka jingkali ka ba arpat kadai uji su ong yanu kiniki kentien ki ai baro ki long ki bala ya uta uba nge teha ka bala lai no ru ngi khimshim la yo ka jubab ka badai kublai shubon nam ta jong pi pat bala ai ka ni ka jubab te na preng jong pi ki ba ai ka jubab te ngin ai sapti nam ta kini ki badai balam baha nong plang honest William but I finish ngin ai sapti ka bajam nam ta jong ki bala ai ka jubab ka badai but hoy don ru na preng jong pi I yakar men lang kong sit pila persang shisai ka ban ai ka jubab hanrei kam dei ka jubab pila poi shata hanrei namar ka jubab ka badai pat ngin sham na ka gospel kar kum Marcos nong ka bakhandai do khat ba ar polai ba ya kini ki kentien u Jesu ula kren ya ukpa ya uta u khun hanrei ya ukpa jong uta u khun u badon ya kata ka mensim bapang bur ke bawan ra ban penshitom ye u ku blai shubo ni pi baro ki bala ai ka jubab ka badai te hakani ka episode ru ngila don ka tu kanitli ki jingkli ke bangi khimshim la jubab te ngangen haka episode ka badang one part ngin yo e ka ban batai sha baro ya ki jubab ki badai lengba ka jong pi hi ku blai shubon friday kar khui pi dang ai roi haka jingte ba ka khtien ka jong u blai amen.